hak bedai bat kata ka jingkeno ba ngi dei tang kita ki breu ki ba ben breu ke ke ba kwa ban ya thu ip hang ni ki wei pat ki ba persha ya ka voice of the people party ki ba don ha ka board sen char benta kim kwa ba pai ba unyo ya ka jing shai kim kwa ba pai ba unyo ya ka jing tep upai ba ka jing kwa ka chong ki galong ba unsa ha ka umdum bat ka lengo kata ka de jing thrang ka jong ki henry na do ba mi ka voice of the people party dei bangi ben dei bangi kho henry ngi wan cho pai ba ya ka ban penshai ya ka ban ya tho yo pai ba ya ka jing le ya ka jing duna ha ka ta kom sinchar ka khadar ka badei ka kamram ka jongi ni klem le tam ka ni ka dei ka kamram ka jongi ya ka ban ngin mi sakmat ya ka ban a ya ka jing penshai jongi shapi pai ba ha ka dei ba ki mat ki babun ki bakta yau pai ba lada mangi kum ka voice of the people party ka badon na ka liang persha ngimmi sakmat ya ka ban ai ya kata ka jing penshai ban ai ya jing snotho show pai ba ya ka ka ba ki dei hok ban yo ya ka ka ba ki dei ban yo ana ka sarkar nganong ye phi ka voice of the people party kala le lendet ya ka kamram ke jongka kam shempendep ya ka kamram ke jongka kum kata ka seng ka menteri na ka bentam chong pai ba hoi nganong ye phi ka long ka ba bakla shibonet ban ong ba lada crow ya ka jingduna jong ka sarkar ban ong ba ngi ben briu la ne ngi kin tho briu ngi kren tang jing ko jong ka sinsha ka khadar ka bakta yau pai ba ngim ben shimet ngim ben ya kita ki briu shimet henry ngi kin tho ya ka kom terkam jong ka sarkar ba kata ka dei ka kamram ka jongi lada ngimmi ja surok lada ngimmi kumni hayo wahat ya kaban pensha show pai ba ngenong ip ka voice of the people party kam dei show ka voice of the people party ila dei ban ai kerteng da ka jaitu party ngim dei ka party ka jaitu ngi dei ka party ka batrai sitom kumbolo ong dr ap srani ngi wan show pai ba om tang ha ka por election ka wei ka ba kini kin riusta ki chajong ka jing hari india habapun ki jala kalong bam ki political party ki let show pai ba tang hagapor election kata kadai ka jing ko jong karkom trekam ki political party ha india henry ni na galyang jo voice of the people party ngem tre ban ong ba niru ngidon ya ka jo ka jing ko ni wan chapi pai ba hagapor bolong election hagapor bomlong election ban penshai shapi upai ba kenma ya kata ni sem ya ka ni ka kam reservation om shwak election ni bo ya ka hakamat manifesto ka jongi ka ba hauslam arajar pulai henry ni sem ya ka ni ra ya ka shau pai ba ban ni penlong ka jing ya ki hauslam arajar pulai hadin ka election nganong ipi hauslam arajar tanga voice of the people party babo ya ka nega job reservation ha ka manifesto ki wei political party ki abo ha ki manifesto ki jongki henry marson dep election ki klet no naga liang jo voice of the people party ngim klet ngela ra so pai ba marson dep yele iki election but kai ka bang yu igalong ba ka pen bore ka sarkar ya ka ban thau ya ka tu expert committee henry nagaliang jo voice of the people party kumbai president ila penshai ngim hun ya ka ta recommendation jo kini expert committee but house name arajar arpupra ngin wan chapi pai ba ya ban pan ya ka bor na phi ya ka bangin don ha ka sarkar khnang bangin yo ban pen kalahi da ka voice of the people party piprian em pai ba ya kata ngin wan biang chapi pai ba kumal kren i dr ap zrani ngam judan benta bat ki political party menshwa balai ngam don benta bat ka political party menshwa ka wei ka longba ki nongrim jonga kim ya hap bat kini ki wei pat ki political party
hoi kamdai bangam itu ya kita kinong yalam jogi waipat ki political party ngalai tu ithau bahaya ki henroi habang apek ngabishar ya garu kontri kam kujongki ngayo i bar ngasngau tu bagaru kontri kam kujongki kamlong kalenti kabadai namar ban pindon kam pisa hakapor election ban thid yo pai ba hakapor election kadai lepa ka lenti ka bakla ka banga nut banong uno ubreu ubadon ka cing perkhat ka babhana ka benta ka emlang ka salang anong epi unnom kubur ya ka ban lethit ya ka but now pai ba hakapor election da ka basiu sanspa siajar khat sanspa arajar hakapor election katang anong epi haki breu ka tip breu tip blai haki breu ka basnuthu ya ka badai bat ka balat anong epi kila snuthu ulpa ya ka ban pindon kam da ka pisa hakapor election kan namuan ra ya ka sinchar ka khadar ka babha hiu i kata kam dei ka bathmai min chwa pili i badon kita ki nong yalam ki political party ki ba ong bangin sinchar na ka benta ka jing bha chong pai ba henry ondala poi hakabor onda gila job election ki pai ba kele ut kumni bat kele ong mi uno ru kaju hi uya long kum jo hi uya trei tanak benta yala de nata kada ka voice of the people party house name arajar arpoy ya bangiseng yang bangin thawi ka voice of the people party ka party om kum balong lem ki waipat ki political party kane ka political party ni seng ya ka kum ka political party ka ba pher balai ni pher namar la pension nong rem ya ka party ha kata ka nong rem bangin la sisya bantrai naga benta jongpi upai ba balai ngong bangin trai naga benta jongpi upai ba ken nong rem ka banengkong kalong bangin nom pendon kam pisa hakapor election namal ladangi pendon kam ya ka pisa hakapor election bangin pinbiang bai kali yapi yen ai bai ski yapi yen ai bai ja yapi kamut idon kam ya ki nong kersan pisa yangi kata kabati kena bat kadai kei kebasyai kedar kumbasai kasngi habadon nong kersan ya ka parti kata ka pakersan pisa anong ipi andala poi hakabor ni habantrei naga benta kita ki pakersan pisa yangi kei ke bang yoi minta kalong ba pinpe kei ke bakani sarkar kale kala ai ya ki kam kontrak syaki company ki basabar kila ai ke kam kontrak syaki kartu kat nengut ki breu ki bomdei wana ka jala ka jongi bat nganong epi kumba ka julong hakaru kom sencar hari India yo isairu ba kine kindehi ki jo ki breu ki bakarsan pisa ya ki political party te perkhat mapi ka political party kan yo pisa nai ya ka ba man ma penlong meeting kan ai jasni man ba prolong meeting kan pinbiang bai kali man ba long meeting kan ai bai sni nganong ipi na ei kin yo pisa kata ka de jingli ka bangi kum upai ba ni dei ben kali na kini ki political party berkai ka bang akwa si syo banong kalong ba onda gila poi ha ka bor pi ba dang ning kong kiong bangin train na ka bentau pai ba Nyenye persya ya gani ka parti ka ba sensa donbor ka ba bamsap kiyong kumta marsen job election namar bakila pendon kam ya ka pisah ka por election wat ya ka tu ka parti ka ba kila ben lakho lahun ha ka jing ben ka jongki Henry Kruk kirung ha ka tu ka parti bakia snok tilang ya ka bentri baki nakata ka voice of the people party yong ban ai ya ka ka jing shakri ka ba shisha yo pai ba ngim dei banya da ka no ka lenti ka bakla ngin dang shwa da ka lenti ka badai berkata ka lenti ka long ba ngin let show pai ba ya ka ban pen su thu ba yo pai ba ngin pan ya ka jing kersan pai ba bat habo pai ba un kersan ngin ai ka jing shakri ka ba bha na ka bentau pai ba nganong ye phi ya ka voice of the people party om padon ko no ka company om padon uno businessman ubanur barong Anda ke voice of the people party kan job
kan tray na kabenta jongi kan nomnod banong namar bang nyimsem simpisa na kita ki company bat kita ki businessman bat na takada habangi poy ya kabor ya kabantray ngindon ya kata ka jinglai lut ya kabantray na kabenta jongpi upai ba kata kadai kanong rim joka Voice of the People Party bat kataru ka penlong ya kabangan don benta ban seng ya ka ni ka Voice of the People Party house nem arajar huway bat ngadang yai beteng hadu benta kay ka bang akwa ban ong susyo kalong ba ka Voice of the People Party ka kwa ban penkalador ya ni ka jala ka jongi ya ka ban penlong ya ki pai ba kin yo ya ka jing sensyar ka ba phan ka sensyar ka khadar ka ba khoj ka sensyar ka khadar ka ba train na ka benta ka jing mentoy jongpi upai ba na ta ka daw haga nigam moto jong ka party ngibo ya kata ka thong ya ka banwanra ya kata ka sensyar ka khadar ka ba bhaba ngibo ya gani ban pen empat ban pen hapat bat ban pen kaladur ya kani ka jala ka jongi habang yong ban pen empat ban pen hapat ban pen kaladur ngi kwa ban wanra ta ka sensyar ka khadar ya ka bang ngin light na ka bamsap ngin light na ka jingle siriang ngin light ru na ka jing klop ha ka sensyar ka khadar hinring in wanra ya kata ka imlang ka salang in wanra ta ka politics ya ka ba upai ba undayo ya ka jing mentoy naga bat ngi kwa man pin bapat ya ka no bala sniu ya ka no bala yat ken riang ha ka imlang ka salang ka jongi ka thong joka Voice of the People Party kalong bangin pin bet ya kata bat ban pin kaladur ya ka ni ka jalla ka jongi na ka jalla ka ba duktam ngi kwa man penlong ya ka jalla ka ba roy bat ka ba riuspa ka ba ki pai ba ke na yo ya ka jingker khu kata ka dei ka thong joka Voice of the People Party ngi kwa ban pin kaladur ya ka ni ka jalla ka jongi ha ka ba ki kena puli ka jongi kin yo ya ka jing hikai ka ba pha kin yo ya ta ka jing sekri ka ba pha bat ki pai ba akan ka jala ka jongi kin yo ya kata ka kot ka khia kin yo ya ka jing im ka ba khampa kata ka nei ka thong chong ka Voice of the People Party na kata da pai ba ka Voice of the People Party ka ya pher na ki wei pat ki political party habi dei bat kani ka jinglong jingman hagani ka jala ka jongi yo i ba ka don kata ka jing ot jing nam na ki pai ba lada kamdon ke jing ur ke jing nam nau pi pai ba hagini ki snem bala leino nganong ipi ke Voice of the People Party kami syakmat ngingin no mi syakmat ya ka ban seng ya ka henringi mi syakmat deina marba ki pai ba ki ut ya kata ka jing ut jong pai ba ngyo i ki kren sharum ki kren seneng ki kren na ki yo ki hat ki kren ki kot kubor yo i bagi bun ki bri ki bathok ki kot kubor chapang ta ka jingdo jingkerman ha ka ni ka jala ka jongi ba yo iru ba kumno ki bri ki yong ba habangi ki pai ba ki jid ya ki nong mi khmat ki bom lar kam ki jid ya ki nong mi khmat da ka jing bam pisa ka por election de ka de hok ingi bangin yo ya ka sarkar ka banom kit khre na ka banta ka jongi de halor ka ta ka nong rim habang yo sgau ya jing o jing nam jong pai ba habang yo i ya jing e jong pai ba habang yo i ya kata ka jing so sat ka jong pai ba ka ba pinlong yangi ya ka ban mi sakmat ya ka ban seng ya ka ni ka Voice of the People Party na ta ka daw pai ba habang i mi sakmat na ka banta jong pi ni wan chapi ya ka ban pan ya kata ka jing kersan na pi ya ka ban pin urlong ya kata ka jing thrang ka jong pai ba om na ka banta kata ka jing thrang ka jongi ngi nganong ipi ngi ngemlong ayai ngi ngemde kita kibri ki bafla ngi ngelong kumbalong mapi henry habang ngi don yo iya ta ka jingut ngi sumi sakmat ya ka ban prat ya ta ka lenti ka ba ngin yalam yau pai ba tena ta ka da haba ngi yo iya ta ka jingut yo i ki jing nam jong pai ba ngi mi sakmat ya ban seng ya ka Voice of the People Party na ta da pai ba hagini ki snem kibala leino pi ba ka Voice of the People Party kampat kelajutang ka Voice of the People Party kampat yalam baklayu pai ba ka Voice of the People Party kampat hok ya pi u pai ba kumbang ila keren mensual snem arajar pulai
kumbangila keren hausnem arajar arhusau kumbangila keren hausnem arajar arhusan ngatharai paiba pin nompat la banong baga voice of the people party kala thok baga voice of the people party kala ya lambakla ya phi paiba hatu phi la banong min hado minta baga voice bagi nong yalam choka voice of the people party kinong mikmat naga voice of the people party kinong lem kum kiwai hatu ngi la long lem kum kiwai kiba ngiyo snau kumba la don ke jingkren ba menswa uno ru ujo hatu ngi long ujo ngatrai pai ba PUE bat phila ban a de jubab ka basai ba ngi ngim long kumju kumbalong kiwai nada pai ba habangi ong bangim long kumbalong kiwai kiong pada ba utei UVPP ubas ngau hok kat kabangi kren kat kabangi le kiwa na daw bat kiwa nia Henry ke ka bangi so scam kalong ma ni tep shai ya ta ka lenti ya ko jongi bat ni tep shai ya ta ka jingle ko jongi ya ka bangi pher nagi wei pat ki political party na ta kada bangi pher nagi wei pat ki political party ba political party ki grow ya ka voice of the people party ki ben ya ka political party ya ka voice of the people party ki penlong ya ka voice of the people party kum ka sopdung na ka banta ki jingkren ki jongki nadara pai ba haba PUE ya ka ni ga imlang ka salang ka jongi ka voice of the people party menta ka ya khot ka ya wer ya phi ya ka ban a ya ka jingkershan ka jongpi ya ka ni ga program ya khi chong ka voice of the people party yang wang penlong ya ka ta ka jing kiertau jingkertau yar ya ka ta ka secretariat bat kaning sa pelongsian balai ngi penlong ya kani dei na mar ke jing ot jong pai ba balai ot ka wei ka mat ka bang yo sngo bat yo i ke jing ki jong i pai ba kalong ba kini ki kom thong kam thong jam ha ka jala ka jong i la kalong ha ka MPSC Meghalaya Public Service Commission lani la kalong ka district selection committee ka lengi district ki badon ha ni ka jala ka jong i yo sngo ya kata jing o ke jing nam to pai ba ka don ke jingle siliang khmat balai siliang khmat ke telong jong ke jingle siliang khmat nganong epi na mar ba ha kine ki office thongkam kom ke MPSC bat ke DSC kin dhot ang to labo da kita ki breu jong ki political party lana ki member jong ke political party hot menagani la don ke jingkin tho baga voice of the people party ka syukan tho Henry kiong to ai ke jingmut yang ingin le kumno nagalian jo voice of the people party ngi kwaban a jingmut ya sarkar Henry ka sarkar hadu menta kamtre bakata ka long bangi ong ba phi dei ban weng no ya kini ki khot jong ki party na kini ki MPSC bat ki DSC ke badan hagan ke jala ka jongi bat yo iru bagani ko sarkar kala shu thong kam thong jam wat ya gitu ki bala song thai no habab wat ki samla ki jongi ki ba bun kim yo ika kam ka jam te nagaliang jong voice of the people party ni ong ya ko sarkar keino ko to ko jing thong kam ya ki breu ki bala song thai thong ye ki samla ki jongi ki samla ki brang bun ya ka por ke jong ki ya ban ai ya ka jing sakri na ka banta upai ba ni lo ong ru ya ka sarkar baga dei ban nom le ben ya kinong hikai hoi menakini ki sing la yu i ba mi kinong hikai ki ba ong ba ki kinong yalam jong ki seng nong hikai ki ba ong ba ngi nyim don jing a la da pha kam yang ngi ngan ong ye phi ki ba bon kinong hikai ki da ma je ka jing e ki da selang hiru ba ka sarkar ka pendon kam ye ki ya ka ban lej ban tho census bat ki wei pat ki kam ka ki pai ba ki ma de ka jing e ki khina school ki myo shu ka jing hikai ha ki school ki jong ki namar ki nong hikai kila bon kam ya ka ban tho ya ki census ha ki ni ki slong ki tha ki jong i nang ta shu la pas menagane house nam ba mentau nam dei sa la pas tu ka Meghalaya Private College Act arajar arhusan bat ya kanega a kanong epi kadika ak ka